Kedai All India Radio Shillong ka khubor ban pule da ila siodor sinram kimat bakong san pha khubor sngolam umodi sha kilong yeng ki bishakta ha ka jingshlei bat jingtwa khando na kada ko jingdor slap ha Arunachal Pradesh penbana ka sarkar ya ka jaka sa ki shipai BSF ha umpling kum ka containment zone hadien ka jingkeu ki biyo covid keu ka jingdon ki biyo covid ha Meghalaya sha ka arspa lai phosangmut hadien belalap sa khandai pho Knep sangun ki biyo yo niu knyang jingpang ki khubor ki babnya ka jingjor palat jong slap kala panthot iga ya ke yang jing breu Arunachal Pradesh ha ka bakala don ka jingshlei bat ka jingtwa jong ka khando ha ki babon ki chaka kabla panthot ya ka like wan ha papum pare district sangot ki breu kala sha tap ha ka jingtwa ka khando ha ka shnong tik do hanin kisngi ha itanagar kala don ka jingtwa khando ha ki babon ki chaka na kala ka jingjor jong slap kabla pinjulori ki yeng ki sam jong ki breu bat ka jing sa kot ha ki surang hak bede bakane menteri rong ba do kari ulapin pau ka jing Khasi halor ka jing klat no ki brio ki bla sha tep ha ka jing tuwa jong ka dik khando ha ka khubor ling ba ka Twitter umodi ulaong ba pha e ka jing skolam sha ki long yeng ge be khando ya ka ni ka jing ja ka Khasi ba du kun men ru ba baro ki ba men saw kin yo no ya ka jing ko ulaong ru ba ande khat bala man a ka jing rap ya ki to ki be shakta ha ka ni ka jing ja ha ka ju hi ka jing ja ha ki ni ki arp saw kan ta ki bla dam kabla penlong ya jingshlei ha ka surak national highway Shillong sha Guwahati bat ka surak ka badan hapam sem nongpo haribhoi district ka dei bla shakta jur kinong shnong jong ka ni ka than ki lapin tip sha ki bor badai khmi hadin begle yu ya ka jingshlei ha ki ni ki surak man ka por ba ka jur slap ha West Khasi Hills ka don ka jingshlei namar ka jingjor pala jong slap ka bla ne bonski hendrei klem don ka nu ru ka jingja ka basngosi dei lapin tip tang ya ka jing tuwa jong ka khando hagi than jong ka nong ston ka district disaster management kala shemye barokila bat pun khre na ka banta kum kini ki jingja ka jingjur pala jong slap kala wanra ru ya ka jingjular ka bakraw ya ki surak ha South Garo Hills ka blakta ya ka leka wan jong ki patba dang shen kala don ru ka jingtuwa jong ka khando handri amchim don ka no ru ka jingja ka basngosi namar ka jingkyu kunsan u covid khat khandai ha ka jilla ka district administration ringkat kirang bashnong ki NGO ba ki khot jong ka koi ka khia ki lapin long ni ka jing ai jing hikaya ki breu ha ka district ha ka jo ka por u deputy commissioner ka Southwest Garo Hills u CH Ramakrishna u lapin bana da ka section shispa saupusau CRPC ba la hukum ban khang no ya baro ki dukan ki badan halantar ka surak nagaro doba sha Ichaguri ki bakin thop ya ka benta khappo jong ka Meghalaya Assam ha Southwest Garo Hills tat hado pandapin bana pat da kumwei ya kan ka rai ban khang la shem hadin baladon ki bayo covid khat khandai ha South Salmara district jong ka Assam ka balong marsinda bat ka Southwest Garo Hills ha ka ba ki babun kishnong gidang ya janbha bat kishnong ki badan ha South Salmara district jong ka Assam ka scheme Ayushman Bharat kala don ka benta ka bakraw bat kala trirat ba ha ka ni ka por jong ka jingwan ka khlam covid khat khandai ha ka ba palat South Huwei hajar tali ki jaka ajing sumar jong ka Ayushman Bharat kila ajing sumar ha kaleng ki jaka ya ki brio ki beduk palat praklur kila wansha kini ki jaka ajing sumar ha ki san banai baladam ha ki jala ba pher ki khot jong kini ki jaka ajing sumar kila pet binya ya ki brio ki be yo pangshit bat ki we ki jing shitom bat kila pelnong ru ka jing tas na ka benta u covid khat khandai kila pelnong ru ya ki jing ajing hika ya ki brio ha ka be dei bat kila jing ya da kum ka jing sat ya ki kti barabor ka jing dang ya ki jing da khmut bat shintur bat ka jing bur ranti bane jingai iwe ne iwe pat kila pelong ya ka jing pit binya e ki brio ki basa ha ki jaka quarantine kiu ki bayo pang covid khat khandai hanagalan hadin bala lap salai pohun riungut ki bayo thama ya uni uknyang jing pang hንን gisngi bat ar phulai ngut nen mistam dakini baro ki bayo ya uni uknyang jing pang hanagalan kilong news pa lai pho arngut u menteri ka koi ka khia US pang nu phom ula pintep ling ba ka Twitter ba hanagalan hadu menta dang don sa south pa lai pho arngut ki bedang don ya u covid khat khandai khat ba lai spa saungut ki la koi Hamizoram ar phulai ngut ki la test positive ya u covid khat khandai hንን gisngi bat baro kilong ar spa ar phun riungut ki bakan thop ya shispa sa phulai ngut ki bala koi bat phra phulai ngut ki dei gi bedang don u covid khat khandai baro ki ba yo ya uni uknyang jing pang ki dei gi balawan phai na ki we ki jalla kani ka khubor ko wanchapi na ka All India Radio Shillong
Hadin ka jingkio ki bayo yo covid khat khandai ha ka jaka sa ki BSF ka badan ha umpling Shillong ka sarkar jilla ka lapan bana ya ka ni ka jaka kum ka containment zone ba lapan bana ru ban pentrai kam ki kendon ba pher ban bur renti ha ka ni ka jaka isembut menteri rong ba ka jilla iba preston tin song ila pentip ba ya ka ni ka rai la shim hadin ka jing kren lang bat ki board penya district bat BSF ila ong bakanum dan ka jingrung jingmi ha kan ni ka jaka bat kitu ki berung ban lej ay ki mar badan kam kin hab ban phong ki jan ban ya dai la de ha ka jok por ka sarkar jilla kala rai ban penlong ya ka jingta spat ba ha ki jaka ki badan hajan ka jaka sa ki BSF ya kan ni ka test kin sa penlong ha umpeling renja nong men song bat mau pat u director ka health services si Dr. Amanwar in sa penlong ka jingyalang bat kirang ba snong jong ni ki jaka ban sedang ya ka jingtas mentaka sngi halor ki bale yeng tho sha Greenwood Resort iba preston ila pentep balayo ya ki report ki babnya na ki deputy commissioners jong Artli district bala batharu ya ki ban ujor ejahar persha ya ki sau phowengon ki bale cha kan ni ka jing tho hadu khandai phu sawngut lalap ya ki bayo thama ya ukhyang jing pang covid khat khandai ki ba kin thop nyo phongut Kishipai BSF kabla penlong bandan hadu pispa prap kundai ngut ki badan yu nuk nyang jing pang ha ka jilla hadu kasngi tho dieng kane ka dei ka jingkiu ka bahe du ha ka ba hadu khandai psawngut lalap ya ki bayo pang covid tang ha shisngi baro ki bayo pang covid ha ka jilla ki long art spa lai psawngut hadu menta u director ka health services si Dr. Amanwar ila ong balalap ya ki bayo thamma ya covid khat khandai ha kasngi tho dieng ki ba kin thop nyu phongut Kishipai BSF khat prangut na East Khasi Hills sangut na ribhoi iwe na East Gentle Hills hadu menta baro ki bidang dan yu nuk nyang jing pang ha jilla ki long shispa prap khandai ngut par kita ki long shispa andre pu wengut na East Khasi Hills district ki ba kan thop shispa lai pu arngut Kishipai BSF arngut Kishipai ka Indian Air Force arpnyogut ki riu pajba arphongut na Ribhoi district henriungut na West Garo Hills district but arngut na East Gentle Hills district hadu menta salpusangut ki lakot na covid khat khandai ha ka jilla Hamanipur lalap sa laipu arngut ki bakin thop san phongut ki kinthai bat ki nong trei jong ka Regional Institute of Medical Sciences ki ba yo covid khat khandai ha ki arpsa wanta ki bala dab bat ka bala penhiar ka jingdon ki bakot chaka san phu ar pon khandai phu ar na ka shispa ha we pat kalyang laipu laingut ki briu ki lakot bala pelait ru yaki na ki jaka sumar covid ki ba yo thama yo covid khat khandai ki dei na ki khandai tali ki district jong ka Manipur kade ke jing khen ke ba he du ha ka jilla na du bala sapriang ka khlam covid khat khandai baro ki ba yo yu nyuk nyang jing pang ki long 6000 tan spa ar phu prangun ba ki bidang dan hadu mata ki long news pa san phongun la ru ban pin kan mau ba ko we ke doctor kan thai jong ka Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences kala test positive ya covid khat khandai hinin kasngi ha Assam sangut ki brio ki lakhlat no na covid khat khandai hinin kasngi u menteri ka tanat ka kwat ka khia u Himanta Biswa Sarma u la ong ba sangut na kine ki lakhlat ha ICU jong ka Guwahati Medical College bar hospital but iwi pat ide inong pang ibam dan kinu ki dakishin but ilakhlat no ha IIT Guwahati laipu arngut ki brio ki lakhlat no covid khat khandai ha ka jilla Assam ka sarkar jilla kala rai ban pen kala ya ka IIM ka badan ha sauli sha ka corona care center ha ka be dei bat ka jingnang ki Kishipai BSF ki bayo ya uknyang jing pang covid khat khandai ha ba pin tip ya ne u director jong ka health services I Dr. Amanwar ila ong ba ya ka ni ka rai la shim hadien balalap ya ka jingnang ki Kishipai BSF ki bayo ya covid khat khandai ka balong ka ba kindit bat lada ka tanat BSF kamla ban te la kam baro Kishipai BSF ki bayo ya covid on penkelria no sha IIM sauli ila ong ru ba wat la ga jing kiu jung ki bayo covid khat khandai ka long ka bakindet hendrai kini baro ki degi bam don ki dakishin bat ka sarkar jilla kala ban chim khya ya ka ne pat ru ban te la kam ya ka jing sapriang habakli ya ki lat hilinti I Dr. War ila ong ba ka jing pin kerpang marwe ka long ka wei ka lat bat wei pi wei nangi ngi de ban perkhat bat shimila de bangi de ki nong pang ki bam don ni ki dakishin bat de tang ka tangin la ban sumar iwei na kishispa arphu wengut ki bayo ya unu knyang jing pang hadu menta khandai phu sawngut ki de Kishipai BSF bat ya ka jakasa Kishipai ho umpling lapin bana ba ka de containment zone ka Indian Meteorological Department ka lapan tip bakandan ka jing tiet perthat bat leili bat ka jing jor jong uslap ha ki jaka kendong ha gi benta ki ba pher jong ka jilla ha ki singi ki benwan na ka daw jong ka jing kiu jong uslap ba ka than chatei lamingi ha baro ko we ki jilla ka Shillong bat ki jaka ba marjan kan yo mat ki jing hap slap
malu mala bat ka jingtin perthan katu ka khubor kal poi shakabakut kabla wan chapina ka All India Radio Shillong bat khapor prabajing ni sngo ya ka khubor ha ka tin hindi banbut ta ka khubor ha ka